tenak kublai. Entah mendon ke studio bahek. Kani kari kedrashan Meghalaya bani priang sobhai pi baro syakani kutub kubor mentah ke janmit syabangin paish kubor ke banyak tungin pet syai kimat ke bakongsan on sedang kawat ke baar jong ke dorbar mang tingka hakai jong ke yeng dorbar tauan kari la syai kesingi yok ke Madhav National Park kum ke Tiger Reserve ba Sanpopra jong kari Kutno ke Lumpung Asmita League Table Tennis Tournament Hanongston. Pinlong jingjurip ki pulit penyat kali ke ribhoi banyada nak jingja accident bat banwanra ya ke jingshkan haki surok. Batla penlong ya ke jingtang mombeti hakas ngi rakhe ya kas ngi burom ki kinthai lani ke International Women's Day ki khobor ki banya kabenta ka baar jong ka dorbar mang tingka ke yang dorbar tauan kari kan sedang lasai kesngi bat kan beteng hadu ka sauterik uyayong ka bandon hadu arphau teli ki jingelang ka menteri ketenat pelatingka ka Nirmala Sitharaman kan wanra ya ka mangtingka na kabenta ka jela Manipur ka badangdon menta hapok ka jing senshar president on penlong ya ka jing ekren bat ka jing tap vote halor ka jing dawa jing yerap na kabenta usnem arhajar arphosan hadu arphon riu bat kat tu kat ni ki bill ki bekentup ya ka banking law amendment bill bat ka railways amendment bill Menteri ke Sarkar Pedeng Bakmi Ikatan Environment Forest but Climate Change Bhupender Yadav Ulapin Banaya ka Madhav National Park ka Badon ha Madhya Pradesh kum ka Tiger Reserve Basanphopra hakari but ka ba Khandai hakajilla hakajing tho ka ba ulapin pelat ling ba ka social media u Yadav ulabanjur halor ka jingekhun kari India banyada ya kamaryang bat ikimrat klau da ka bepinpau ya kasinjam ba umentri rangba adu kari Narendra Modi ulashim ban pin bahabyang ya kamaryang bat ban pinne ya kimrat klau Kalumpung Asmita League Table Tennis Tournament na benta ki samlakin thei ki bahapo ka khat news nam karta balapin long da ka office jong u district sport haringkat ka jingtrelang bat ka Khelo India kalapin kutno henin kesngi hanongston hakani ka jingile kai lawani shimbenta digi khat prangut ki samlakin thei hakaba ka samla dapi bankmen so shang kalayok khor ya ka nam job katba ka samla lansira marak bat ka samla iba penshai paryong kilayo ya kanam lado ha ka jingile kailang arngut kathong jong kani kalumpung kalong ban kentiu ya ki samla kenthei ha kalyang ka sport ha kani kalumpung lawan shimbanta da u deputy director KHASI training center u Triratna Chavan bat kiwe ki he officer na kalyang ka sport Important day today that we celebrate the womanhood. So all women have equal right as a men. So this year's Women's Day theme is right, equality and empowerment. So you all have the rights equal to the boys and men. You are not a second gender. You are is as good as the first gender itself. So today, you need to understand that you have to enforce your rights. You have to speak for yourself. You have to come up and express yourself, whatever may be the medium. You are the flag bearer for this society. Katenat pulit penyat kali ke ribhoi hapok ka nongpok police station kila penlong ya ke jingjurip ya ki nongnya kali kenang banwanra jingsngan haki surok bat ban perking ya ke jing penken ki kendon traffic
Yakani ke jingjurip layalam dau Additional Superintendent of Police Uje Rabha kathong jongkani ke jingjurip kalong ban pinlong yakinong nya kali bekinlong ki ba pikir khamtam ikinong nya trok hakani ke jingjurip bon ne kinong nya kali kila sha dan kuna halor ke jingpen khen ke jongki yakikin don traffic hakaba ki bor pulit kilas neng lakrau ru yakinong nya kali bekidei banlong ki ba pikir nang ne shakmat khnang banlat na kinu ki jingja accident nakaliang ki pulit kilaong ba kinyai beteng ban pinlong kum kani ke jingjurip khnang ba kinong nya kali baro kinlong ki ba pikir bat boat renti eki kendon traffic तरफ में जाएगा 2 लेन शिलोंग से गुवाहाटी जाएगा 2 लेन है कि नहीं जब आप शिलोंग से गुवाहाटी जाएगा इसमें 2 लेन हो गया हाँ 2 लेन में से एक राइट एक लेफ्ट ठीक है तो उसमें से अभी आप कौन सा लेफ्ट में चलाएगा ना राइट में चलाएगा आपका गाड़ी बोलिए लेफ्ट साइड में ना हाँ लेफ्ट साइड में चलाना है ठीक है इसको बोलता है मतलब लेन ड्राइविंग ये लेन ड्राइविंग क्या है मतलब जैसे कि आप लेफ्ट साइड में जा रहा है अभी जितना भी छोटा गाड़ी है या जो एम्बुलेंस वगैरह इमरजेंसी गाड़ी है ना जो VIP जो भी हो मतलब इमरजेंसी गाड़ी है इमरजेंसी भी नहीं जो भी कोई भी गाड़ी अगर ओवरटेक करेगा तो वो राइट साइड से ओवरटेक करेगा ठीक है राइट साइड से ओवरटेक होने के बाद में फिर वो लेफ्ट में आ जाएगा ठीक है वो ऐसा नहीं है कि ओवरटेक करने के बाद में आप राइट लेन में चलेगा राइट साइड चलेगा ऐसा नहीं है हाँ राइट साइड से ओवरटेक करने के बाद में फिर वो लेफ्ट साइड में आ जाएगा फिर अपना रास्ता से जाएगा राइट साइड वाला जो लेन है ना वो फ्री रखना है ठीक है ka seng trailang ki kinthe kalapinlong ya ka jingthang mombati kum kadak ban rakhe ya ka sngi burom ki kinthe lani ka International Women's Day ban pin pau ya ka jing snolem nakabenta ki longkme ki balamat ya ki jingja sha thombor ki basngosi ikong batti nora rani ibalong i secretary ka seng trailang ilapin pau ya ka jing sokhya halor ka jing nangjur jong ka jing sha thombor ki kinthe bat kintu ba ya kani kamat ladon kam ban yakren om tang haki yeng kisem hinre ha ka imlang ka sa lang hi baro kawe kalaban jurru badon kam bandon ka jing etli lang ban yeng persha halor ka jing sha thombor ki kinthe dakaba ong baling ba ka jing sneng jing kraw jong ki kmi ki khpa kumno ban burom ki kinthe ban penduna ya kani ka jing sha thombor ikong rani ilakentu baladei kapor ban pen kala ya kuru kom perkhat perdan dagwa pen song tho iki khun samla kinthe bat shinrang ba ki ringkat dor haka imlang sa lang bat ki shinrang kimdei ban nyopo iki kinthe hinrei ki dei ban it bat burom ki wat la ka dei haying hasam lani haka imlang ka sa lang Perthei salansar ka rakhe yakane ke International Women's Day kat bahaswa bangin le ikani kaja kum kini ki bangi osngo kubor tengah sngo khia kam sim ngong ngidei ban pen pau ngimdei ban ngap na la yeng ban sia khana yeng reingin pen pau sabar ya ka jing sngo ka jongi ka jing khia kam sim ka jongi kane ka jing thmu jongi kam na de bangin penbor ni bangin presek sokar bahkan le na makani kamde ke benta ka jongi ka long ben bangin pen ai ka jing snolem bat ka jing penrem jur ya kini ki jing le thombor ki jing le bat ba bam su nyau ya ki kenthe Menteri Kampo Yeng ke Karnataka UG Parameshwara ulakren halor ka jingkeno syak bat bor ha hampi ha kaba armut ki kenthei kila syak bat bor de ki kenhon ha hampi ha kani ka jingja armut ki kenthei ka wei ka kenthei ka bana kopal bat ka wei pat na Israel bat laingut ki parlok shenrang ki jongki kila syak thombor ha kaba uwei na ki ulaklat no u Parameshwara ulapen pau ya ka sarkar kala shimkhya halor kani ka jingja ulapin tiknaru baki pulit ke jela kila yo ban kem yiki beran kti bat lapha ru yiki he pulit ban let jurib shakati ke jaka No, many people have already been arrested and some more information I have to get and then I will react to that later. Is there any special team for that? No, that locally the SP will constitute the team
IG has already gone there. We have sent IG, and definitely we will be very serious in this case. Hinin kasngi ka St. Anthony's College kalarake ke International Women's Day daka program mabunjat balapnya da ki Women's Anti-Harassment Cell. Hakani kasngi lapenlong ya ka jing emerjingmut halor ki mat bakongsan. Ka jing ai jing hikai halor ka kot ka khya bat ka jing kren neki reu shampang da ka jing thmu ban pin kop bor yaki kenthe bat ban ai jing hikai yaki halor ki mat bakongsan. Kumya ka hok jongki kenthe ka kot ka khya bat ka jing shngan na ka benta ka jongki. Tungini khbi kampanya halor ka ni ka program. Ka St. Anthony's College kalarake ya ka International Women's Day lani ka sngi burom ya kenthe da ka bapenlong ya program babonjat balapanya da ka Women Anti-Harassment Cell. I Dr. Sarah Karbuli haba ajing kren hakani ka program ilapan pa halor ka jingkong san man ajing itu ya ka jingchop chogi kenthe la ka dei haka bormet ka jing sat lani ka rukom perkat pertany. Lapan kut ya kani program da ka health camp bat ka jing kren na ki riu shempang ha ka baki lapan shai halor ka jingpang bampong bat ki wei ki jingpang ki bala ban yada. We are acknowledging the contributions of women and also making them aware of their health. See, when we talk of women's health, it's not only physical and mental health, but it's also emotional and social health too. So having a camp side by side with the talks by the expert doctors, we are actually allowing the students to be aware of, cancer and about all these illnesses that they could prevent if it was detected earlier. Kawai na ki samla puli kala banjur halo ka jingmut chong ka jingrakhi ya ka sngi burom ki kinthai da ka bapen pau ba ki kinthai la ni ki long kmi bon sin ki chu sha nyo ben ha ki imlang ka salang ban ai jing kai ki ka long ka badon kamba kani ka samla kala pen pau halo ka jingkong san ban ai jing kai ki long kmi ban tip ya la ka hok ban pen kup bori ki saka wei pat ka samla ka bapuli ka zoology ha St. Anthony's College kala ong bakani ka sngi ka pen kemau baki ken thai ki de ki paya ha ka imlang ka salang bat ken turu ya ka imlang ka salang ban wan ra ka jing sngai na ki benta ki ken thai om ban per king ya ken thai ha ka ya chayang. Reaching equality, we still have a long way to get there. I think equity would be a more appropriate word in that respect. In day-to-day basis, we face a lot of discrimination. You can take long ka paya jong ka society ta. Dan klam kan take ka society kan net. Communication lang liba kan take ni sayo communication lang badit badan ko. Kam context lang tamba. We need a good mother for that. Ka Dr. Jani Shul ka badai ka professor jong ka philosophy ha ka school ba Alvernia University kalapan pau ka jingmut jong ka jingraki ka International Women's Day da ka baong baka plilat panyo jing itu halo ka jing yakun ki kantai na ki jing bat ka jing no senyang ka jongki sya ki imlang ka salang kala ongru baka jing pen kup bor ki kantai ka dai ban yai beteng kanang bakan la ban kersyan yaki panyo ban poi sya ka jing pos new ka Dr. Shul kalapan pau ka jingong san pandon ka jing shingan na ka mutaki kantai da ka babanjur baka hok bat ka jing shingan ka dai banlong ka pang ka bahakmat yaki kantai haki imlang ka salang. It's an opportunity to both look at the past and see how, acknowledge the histories of the obstacles that women have had to overcome, but also, and more importantly, really celebrate the immense creative energy that women represent. We still have a ways to go in actually supporting women and acknowledging the extent to which violence is still and their safety is still something that is of a major concern. Ha ka bakut ka program rakhi ka International Women's Day ha St. Anthony's College kalong ka jingpen kemau baka jingele ban pen kup bor ki kantai bat banon ra jing shngai na ka benta chungki ka dai ban long ka bayai beteng na ka por ka por. Mentang ini pet ka jing long jing man ka sun beneng hatura. Ka jing kriat ka long khat pra degree Celsius but ka jing shet ka long laipo r degree Celsius. Ka jing skam ka hau menta ka ski ka long san po wei na ka shispa. Haba pai pat shanong ba shalong ka jing kriat ka long kendai degree Celsius.
bat kajing shit kalong khat kendai 0.1 degree Celsius. Kajing siam ka hau mentakas ngi kalong san phopra na kashispa. Kat baha juwai pat kajing kriat kalong khat 8 degree Celsius, bat kajing shit kalong 8 degree Celsius. Kajing siam ka hau mentakas ngi kalong san phowai na kashispa. Kasun beneng kandrang hatura juwai bat Shillong hak bebun ki jaka. Shaban poi shubukut jong kutup khobor ni pet biang sa shisien ki mat ki bakongsan. On sedang kawat baar jong ka dorbar mang tingka ka yeng dorbar tauan kari lasai keski. Yok ka Madhav National Park kum ka Tiger Reserve basan phupra jong kari. Kutnok Kalumpung Asmita League Table Tennis Tournament Hanong Stoi. Pinlong jing jurip kipulit penyat kali keribhoi banyada na ka jingja accident bat banwanra jing shngan hasurok. Bat la pinlong ka jing thang mombati ha kasngi rakhe ya kasngi burom ki kinthai leni ke International Women's Day. Te parlok kat tuing la poi shubukut jong kutup khobor jingi menta ka janmet hadop ini syambeng la syai kasngi kuplay pi barok. Besides financial business, several legislations, including the banking laws,